Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka khun nyo trap National Awakening Movement ka khnam, ha ka nok pai sngi jong ka arpulai tarik yo yong arja arpun riu ka lej ban yakundu yo Dr. P. Shakil Ahmed, IAS, Chief Secretary ka Sarkar Jilla, halor ka jing don ka jing thung bat jing weng kam kat pamon yakin nong tribala ha ka Secretariat Affairs Department Nazarat Branch. Habakran sikilat patay kubor uba Thomas Pasa working president ulaong. Baka Secretariat Affairs Department ka don kumba shispa laipo ngot kinong tray ki bala siu tulap manlaw banay henry ulaong pat. Baka rukom tungkam yaki ka long ka ba itamula namar kala don ka jing tungkam kat bamon bala wengru yaki kat bamon. Norokta ulaong bakat kum ka jing lum jing tip jongki lingba ki RTI yaki kerteng jongki dong tray balasngi bon ki kala na we banay hawe pat. Shosho ulaong bagidan ki kerteng haki serial number iway hadu shpho bat ki day ki bala tray slam ka kam. Henry hadian hau banay nailor arja arpusan ki ne ki shpho ngot ki khlem sha khot shu ban tray. Ulaong baha ka jing wat bania jongki ka daw ka jing bam sha khot jongki ka day na ka daw bagine ki shpho ngot ki day ki bala dan lupa ha ka jing ki ka bala long hamadan malki. Mentang singi la ayo banya kenduk ya i CS ni la sima panyo kan ni singi swangi ai kubli CS ba tang hadian alai sini la pha de go office jongi kata ka por baka tarik bangini kenduk tang sing lai kenduk bakani ka je kenduk i kadai halor ka rukom thungkam thungjam hangtia ko SADN kabiki on the Secretariat Administrative Department Nazarat but nakaleng jongi hi kani kamdei ka bang issue one ya kenduk kumtu rena kalian ngajungi la don san rub nai bangila file ki RTI ki besibun ha ka legal department but nada ka mau lemba kilat patai ko bor ngila jukran jepang kani ba kalian ka department ka don ka jing persyang bon buri ya ka information ki bangi di kwa kena ka benta ka jing khut ka jing suba ka kom tungkam ti ko SDN but hadin pada ngila file no da ka first appellate complaint sha first appellate authority bat ni lai kenduri i bat hadin ka jing simkhia ka jongi na kala ka SDN kala ai ni information ki ba ni lai pat to kani ga mat ka de kani ga de saphang ka kom thungjang hakko ka SDN ya kini ki daily wages employee larngi sim ka tum ki RTI information ki bangila ka SDN ka don average si spotlight thongut kita ki daily wages ki batrai ki ba ka SDN ka siptulok man law banai larngi sim pada ya karukom thumkam ki pada ngai kalong ka ba kham thomula ka ba nungkom ya kini ki daily wages la shukhat kat bamon be kat bamon mod don teng ki la khat ki bantri lai banai nang ta pada si banai la be no la khat beng sau banai har banai la be no kalong umta te nakalian ka jongi ni la file ya kini ka RTI bangil apan dia kata ka kerteng jongki nong tray daily wages ki ba ka SADE accounts ka siu tulak man law bunai la siko bunai manta but habangi wa kini giles ni manu bunai ki kerteng ki ba sis pa lai khunda sis pa sao po sis pa pomyo manu bunai ka change ka det mo tengi pe kini kerteng boro kini ki ber kerteng apo ka au bunai ai nuksano jong bunai April arja upusan hau bunai Mei kidan June kidan Julai kidan shu te hau August ki don biang tengi kalong ka bam yai renti kani garu kam thungkam ka chomki bat na kalian ka chomi ni labru ba ha u nai November arja upusan kadon ka jing hier sendet kini ki dokter dan ngi pe ja katuka jing siu tulok jong ka accounts ya kini ka list dik siu tulok te hadin kata pada ngi iba hau bulan Januari pada kalakiu biang mo kilap koi biang seki sispa tam namar hau bulan November ka poi setan ki sapu sapu laingut entah te ngisong thu ba la hier na kai ka daw kumbang ki ong ba le si karong kata ka financial constraint of the department dongin sim ne kata but hendai ngi kala nang kiu pada kala nang bun biang kini ki bateri daily wages te na kalian jongi pada habang ya study ini apa ya kini ate ngilap kawi ba so pelawa ba kidon ki kerteng ki ba la tho ale si hau serial number ba iwei hadu arpo kidon si phau ri ki bala tare namar ba kidon hau serial number iwei hadu si phau ni so tho ba kidi ki bala islam ke ki bala ki senior ki kata ka kom trikam joki nama ka kerteng ka joki kam dan hau serial number si spa arpo ni si spa life ho
pi te habang i pada yakini kishpawut pada klem ban shu bakhan hadin jong no bar aja har opsan nomor bali hadin ka jingwat dunia ka jumi ngilap bakini kini kidi juish pawut ki ba shang ban agitate athe madan malki habang isya welcome kidon tak khadian mut Tengawat, yawat banyak kini ngilai persiang babat information. Te ni kat tu kat ne nak kidai kita ki bayar ki. Ban kadawi ke baka nak kalian ke department kat kan khot syu iki kadai ba balai pi ki persiang yang sarkar. Balai pi yang hati maran malki. Tengok ngau ita idau ibi long bambia. Constitution ng India ka ai bor ya bro we no song ng India. Baun yaki ka charger ma kam kono ko jing penmen sa ko jing pentut nei ini suri syong tu modal bal kai ban pen stiu ta jing e ko jongki ba ngila tari ka tas nem so bhase ma khat no ai maru kila ka shan ka yin ka sem ko jongki da ka ne ka kam ko bi la tari la bun bun nem te ko ang itai ground si i bi imdi ground i balong i ba bia handi ka de ka ground ba pen kaput yakin no ki buri ki ba ya kon persia ne kan persia sarkar dara kan ngum ni kamut wei no trai jo sarkar no sosno jonga jela ka jongi hato kim dan hok shu ban kan persia sarkar ni ban kadau ki jing duna jo sarkar dara kan ngum ta mot kan ga jing sin char ka ga jing sin char don bor kan de shu ka jing char pai ba te na kalian ga jongi ya kan ni ga wi ga man ila kun ka pa apa de ni yang i herni ka lemak di RCI ke bangi yo lu kini ki daily wages ni kan ma Thanai ipara don lai rukam ko jing thumkam gini daily wages sange kawai ko rukam nakalin jung nazir ukhat kat gi baman wat wan chu la shai ma pi khat no ki wei pada ta ka jing ha ka bor jung nazir ka bang ye su thu mangi ma kan ka wei pada ko rukam thumkam ni ki daily wages ki le kom no ki pelong da ki exam ko bang itip mangi hau arjan khat lai sarkar jela maka SADN kalau pemi advertisement ban khat ye kini ki pion menteri on a daily wages karukam ban apply ni kam ro pihak thep ke terasi jalan pihak thoi ke written test pihak thoi attend ke personal interview how apply ke state resolution policy pihak le ke police verification tangi pe kini ki step given fill up ban recruit ye ki beri ki ban trai on a regular basis kam ni so cash basis tai tengah i yaki pada la thum kum ki daily wages ini lagi pe pada ek advertisement bami do sarkar kada advertisement kami ba bantum kam ki kum ki daily wages on la thum ka pada ki thum ki pada kum ki contractual pada kalau persia ek advertisement ni ba ka dor bi sewi ki le se ka duna ba te ngai ba kini ki rukam thum kam ka ba ya pherte i we ba e ba bi baru aru de ki try daily wages i ba bi klaim kono ko exam klaim kono ka interview ta ka jing mon jong wei bri la ban khat la ban be but you wei ba de hap tho ta exam bor ong kani kam ya hap ya ka ju ka jan kam mo te na kalian kani halo kani la pentip chai CS ban ka wei ka bang la pentip chai kara ya i chief secretary ba ki don ki bri ki bang ila yo kerten ki badai ki NOK next of kin nani kita ki bahaying bahasan jong ki katu kan ni ngimpat jer kerten na ki baterai hang ni iba sak tungkam ku daily wages bagi bamju syaweng menu ki continue bai te kan ni ong ka dei kata ka bangi pasang man lap kan ni bakan ne put tu lajung tungkam ya ka ba pri so kwa ban khot bangi ki bahing bahasa lojong dan kalian lojong ni ka wei ka benta ka bangi la kerupa di chief secretary yang ba pet na kalian lojong ni di benden kita ki break badan kita jisulan lojong jisu sene ya ki para bre ong balada ya kini ki break bla tri la shipus nyam tam haka jaka ba pin kan for ya ki RCW ka tu ka RCW regular casual workers scheme 1996 ki shabe kin ban pi hajaka pin RCW ki shabe kan ban ong kata le si kalau injustice ki ni bang ira ong bakal nakalang ka office jung CS suruh kerpa ba min dan hok ban ke kini ya ka piang ja jong jong maka kumgi parabure kumgi start kam dei hok da bagi dia kini penja jong jong tengok ong balada ka sorga ka sim ni ya ka plan jitni ka plan ja nei wei ai no highway ka tar ong bakara oi
la kidon extra plan ja ai no sei we ru ni persa ya ta kre fin kini ni we ai no sei we te kan ni ong ka kam long ka boy ha ba na kalian ka jong ing ong ban pen be ya kini khantam me habang i ba na kalian jong ka na kat mu RTI pingla kidon haka SCDN kidon prapui ligi post biar di balai sanction post chokidar arul mali cleaner khanyo super san haka SCDE establishment ba kidon ki post di balai LDA siswa lai punyo typist siswa pukra stenographer grade 2 lai pua grade 3 khatnyo but driver khatway tinggal kini ki post ki su 3 yang ne poka department kan ni dekat buka RCI bilang tinggal bakat kan ni kasi kedok kam ko jam di samla nang wala soba kan fill up na kini ki post ki bakalai kan bakan long ajung mentoi ya ki kon samla ka jongi ki ba kuat banyak kami jam. Dia nak kalian kejongi sotona ban kalian jongi chief secretary dalam positif ba yang ba insapit punya baik ini baru. Ban yang ba we have up yang secretary jongka SCD ba inwan nomor itu hak election duty mentah inwan desi hadu umai mi ki tayo bandungkam ten lawan mu desi kalian jong secretary ru dia ka ba ni la ikan do ni la tho city lo kan ni tekan dan ka jing sim kya na kalian official CS ba na kalian jongi ni tengah jikar mani ba kini ki rukan turmul hak SCDN kindang kinja nduk no ba kalian jongi ka oi di bangi la da rai ba ku mangla kran dungkong ba ngin sedang ka pungkut ya kini ki jing tungkam kiba long pusha ya ka susar khadara ne ki bang khoi ha ka SDN bat kini ki RTI file jong kidang ya nagaru ngin hab antra ke kita ki beli kiba yo kam nomor baki itu ki lo he lo hai bat ke tai pa dai ki beli baduk nomor baki itu ki lo he lo hai sabe no kam bade tengi kermen pakoi baka nakalen office jong si secretary in sip kai kini tunggu akular ini Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya